Ka film Thamai Jong U Ranbir Kapoor ka Alia Bhatt ka Bakerteng ka Brahmastra Patwan Shiva kadai ka film Bollywood dan ka film Hindi ka Penlut Bunbha ka Jing Pelut Ban Chna yang ka film Kalakot Hadu Kumba Tauspa Shipeu Klur bat kadai ka film ka Balai na baro ka film Jong Kari India ban Penlut Bunbha ka Pisah ka Jing Lut Bunbha ka Pisah ban Chna yang ka film Brahmastra Patwan Shiva kadai hapo jong ka film la pendon kam da ka VFX ane ka visual effects bat sakoi pat ka Jing Lut Bunbha ban Chna yang ka film kadai namar ka Jingdon jong ki klur a film Jong Kari India kubu Amitabh Bachchan bal shim ya ka benta jong Guru Arvind bat Shah Rukh Khan barengkar ro ka Jingdon benta jong ngelepa WWE NXT Taura Gurjan Henry ka film Brahmastra Patwan Shiva haga sngi ka ba khatra kadang yo ban kamai ka box office tang kuba lais pangan pra peusan klur na sa kumba ar peusan klur na ka Jing Pelut jongka ya ka film bat kadai ka film ka balai na barok film hapo Jong Kari India Penlut Bunbha ka Pisah haga ban Chna kata hadin ka 2.0 ka balai direct dau shankar kani ka film ka Penlut Hadu Kumba sanspa nyau peu klur la pelaj pai ba aus nam arajar kadai bat ka kamai Hadu Kumba nrius pa ar peusan klur bat ka ba ar kadai ka R ka bala Penlut Hadu Kumba sanspa san peu klur bat kani kadai ka film ka ba kamai ba ka box office ka bala kamai Hadu Kumba 6000 shispa san peu klur